ya rồi tra se sen pat ngai put le pi paro ha kerteng ka bat kyang tam ka jong uji su teng ne peteng biang ya ki kerteng ki jong pi te nang ba ki tu ki ba kwa kerteng kin kham suk ban bu kerteng ya ki khon ki ti ki jong ki te na ka benta ki tu ki bala yo ya ka jubab ka jong pi ya ka jingmut jong ki kerteng ki jong pi pila ban comments hapo bat pin ai bracket bat pin tho ya ka kerteng ki jong pi nang ba ki we ki ba kwa ban bu ya ka ju ka kerteng ka ba ka kerteng ki jong pi kin yo ya ki spelling ki ba biang te kumbaladon na pedeng jong pi ki bale kum to yoro utrai ka biang bha ka tu ka jingle ka jong pi ki ai jingmut ru ya ki we te sale kam ta sa tho bracket bat sa tho ya ka tu kerteng ka jong pi ka bangala yo ban batai nang ba kin nom bakla ya ka spelling te an long ru ka jing man toy na ka bentai ke tu ki ba wat ya ki kerteng na ka bentai ki khon ki jong ki te menta ka singan wan ra tang lai teli ki kerteng shapi te kebening kong ini pet ke ni ke kerteng sukika ka bamut tos ngap no jar te ngam tep pilong ka briu ka bun tin ne pilong ka briu ka bas ngap jar ne te henrei ai ba pilong ka briu ka bas ngap jar bat haba pin kren ru ka bamut ki kintin ki ba mi na ka shuntur ka jong pi kin long ki ba shong mohor kin long ki kitin ki ba shong sbai kin nam lap la than nam bon nia than henrei pilong ka briu bas ngap jar ka ba jar jar te ka bamut itnat bah ki briu ki long jar jar bat haba ki kren ru ki kren da thau ki kren adkar te ka bamut ka kerteng ka jong pi ka long kumta ba phim dei ban bon nia than bon kitin than henrei pin ngap jar jar pin ngap jar no ha ka nu ka ban pa le ha ka bai dei ka jinga mai ka jinga nia henrei pin ngap jar pin jai jai ka man sim ka jong pi te ka bamut kan wan ra ka jing kur khu te la pilong ibriu ibom jula sia iba juya mai juya nia te ngap no jar wan nom kwa ka jinga mai ka jinga nia te henrei haba pikran ai ki kti ki jong pi kin long ki ba shong sbai ai ki kti ki jong pi kin long ki ba tei ki ba long jing kur khu ya ki te ki ba ngap ya ka e ka ba pi jukran amen te kani pat ka kerteng de wan kerpang te kerpang te ka don jingmot te kani ka de te kam don jingmon te namar kata ka hai pi ba pin dang kamla ba ai dawan kerpang mereka ni ka de te kam don meaning te kerpang te wan kerpang te ka bumot ka don meaning ka mot pilawan kerpang syaka ni ka pertai pilong balak kerpang hadu kata te ba pinlong ki brio ki ba kerpang hakmat jong ublei pi hak ban pen kerpang ni la di hakmat jong ublei kumba ngang jule special bahaya utrai ru jule special yenga bad hakoi ke por uloong om dei baka sujaran khat kini ki e barok khoi hanrei namar pha jule kerpang yenga tengaru ngale kerpang ye pha kata kasur ke wan na utrai tenga nget ini ide khlung ni badang khamret impak ngau thu te pi phila ban hikai i tangba phyak pendam no yo ni ude namar kamdan mining te ai no tang kani wan kerpang kamut ilawan kerpang sisya syaka jing im ka jong pi syaka long yeng long sem ka jong pi lani syaka jing im jong kiba in sayo kalong yeng kalong sem hadin habut lani syaki para lok ki para jor bat kumta ter kamut in long ibriu ibalawan kerpang sisya nakabenta jong kiba bon les nam tagi parlok nam tagi bahyeng nam ta imei pa nakabenta ikurim jong i bat kham tam nakabenta jong utrai te ini pet ka bakhat do ban shimti te ban shimti te kamut kadon bun baha ka jingmut jong kani ka ban shimti kamut let's say ngan chu ai example let's say menta hiyo yo nu brio ubaladon khon lupa te ka kurim jong u let's say kala klat no nakani ka perthai pi pat pi ha ban shimti ya itu ya kitu ki khon jong u ban shimti kum ki khon la jong te pi hak banda shimti hak banda shimkhia kamut ban shimti halade te la kalong ya kakam kanu kakam ka hitre ha pila shimti mantre gitu kakam kamut pintre nado kamen sim bat lada pila shimti ru ya kakam ka jong utrai kamut pi hak ban shimti nado kamen sim bat kanu ka benta ka pila shim ha ka jing im ka jong pi pila shimti kamut pi hak ban le bha
kata ka jing mut meaning shimti ka mut phila shimti phila yo kanti halade kata da ka ba phila shim ti halade te ka ba mut phi hap ban le bha khnang ba kanwan ra e ka jing kurkhu ha ka jing em ka jong phi te nge ki wei pat ki banta phila sngo thu hi ka ni ka jing mut ban shimti ka mut ba phin shimti yak no ka banta ka ba meno kampat dei ka jong phi han re ha ba phila shimti halade phi hap ban le bha ya ka te menta ka sing ra tang khndiat namar ba ngabun kam te to ble yo ban kurkhu phi te ki don hi ki kerteng ki ba kham e ki ba sngo tanat tamba ngan sawan ra phi la danga kloi pot ngan sawan ra la shai la ne la hisngi te to ble unang yo ban kurkhui philang baro yaro iturai